Katrat home political ke Sarajala kelapa Kyrwoh Shillong Elam ki seng sanjima befer kentop show presiden ke Voice of the People's Party VPP uba ardan mila basaimoy ba ke komiti ba thong dak Sorkar banyak ther halor ke reservation roster ba reservation policy kan khot jelang life way trek cumbang arjar fly hakapur architect no phaisngi hasketret ke Dr. Amperin Lingdo chairman ke komiti kalaong ba ke Sorkar kala ai garai ban thau thamai ke ni komiti halor roster system dak ba ailat banyak theru halor reservation policy. Nga kum ka chairman jong ka committee on roster implementation bala set up the government of Meghalaya. Ngalayo ya ka shithi ka ba penshai ba ka term of reference jong ka committee jongi minta lapen kala bat lasha yangi bangin include ru discussion on matters related to the reservation policy. Kabamut lasha yangi menta bangin ya kendu pat kiseng san perthei banya kren banya thir bat banya sngotu jing mutlang bat kita ki political parties baro ngi kermen ba kane ka jing island jong ka Sorkar ya ka committee jongi bakan shim ya kane ka sinjam ka badon kam kan wulong kata kalat kelinti ka kabuk siar na kabenta ki seng san perthai paro ki badon hakajela ka bae ki jongi ngin don meeting biang hakalai poitrik bat mi lenti bakane ka jingyalang ka jongi kan nanglong ka kabu bangin ya sotu kumno banra syakmat ya kani ka isu ka balakta ya ka let kawan ka yat ka yeng ka imlang salang ka snow shong sngan ka jongi hakini ki kinit sngi ki baladem